Ke Jingpule nak siti penengkong Paulus bakho chi Kristan Syate Sulnika kalenang bahar kan khat bakhandai bakhat lai Pikan mawi ke jing trai shutom mat ke jing shipa jungi ko para kumno bangila trai bat miet bat sngi khang ba man khia yano na phi men ba ngila ya lab phi ya ka gospel jung blai pilong ki saki mat blai kumjo ba kumno ka akor le jungi ya phi ki banget kalalong ka bakhut ka bahok bat ka bakhlem dak sniu namar Pihi pila tip kumno kumbau kupau le yala ki khun. Nila kan tu ya way pa way na pi. Bat ngila pen slor ya pi. Bat lap tha ya pi. Ban hakarukom kababit dor ya blay. Uta ubakot ya pi syaka hima bat kaburam cunguhi. Bat ngi aingo ya blay klemput na kabanta kani. Bahaba pila pediang ya ketien ublay kaba pila ya sngau nangi. Pila pediang ya ka. Kum ka ketien ki briu henry. Kumba kalong shisha ka ketien ublay ka batray hapi ki bangay ka ketien jang utray ka sam shi spa lai khandai atray me yit yanga bat me itu yanga ashano ngan lek naw men siem jong me lani shano ngan phet naga khmat jong me ladanga kieu shaki beneng me don hangta ladanga thia hapo jingtep medon hangta atrai me yed yanga bat me itu yanga ladanga her gitam niang ka step ne ngashong habakot do kaduriau wat hangta ka kti jong me kan yalam yanga ka kti kamon jong me kan bat scam yanga atrai me yed yanga bat me itu yanga ladanga ong to ka jingdom kan buri yanga bat ka jingshai sodong jonga kan long kamiet wat ka jingdom kamdum setia me kamiet kan sepernai kum kamen sngi atrai me yet yanga bat me itu yanga ke Jingpule nai gospel bakhut kat kum Matthews kalenang bar pulai ke dikhot ar punyeu hadu palai puar Jisu la ong kordet epi ki stat ahan mi ki parisi reu arsab naba pi asri me ka jingtam bala pushara ki ba itanat na shabar Henry hapo ki dap dak shing jong ki briu bayam mat baro ka jing jaklia kumjo ma piru habar pi pau ki bahok ha ki briu Henry hapo pat pi dap dak ka jing arsab an ka jing boman kordet epi ki stat ahan mi ki parisi reu asab naba pi tay ya jing tap jing ki nangi thol pa bat pi pen ipo ipieng ki mat jong ki ru khot da ka baong lada ngila em ha ka jo ki pa tamen jingi ngien om da ya slalang bat ki hak ba pen play ka snam jing ki nangi thol pa te kumta pisaki persha yala de hi ba pi long ki khon ki seo jong ki to ki bala pen yap ki nangi thol pa Jopan Pura namar kata ya ka baki apartment jong pi kilas dang ka gospel jong utrai